Haga thama ke badon ke jingma u jawab udai u army komandar. Ulayo ya ke hukum na usim David ban penyap ya uwe u rangba sipai u balului. U jawab ulale menlek kum ubom yo i ya kata. Bat umla ban lek ya kata. Ka hukum ke balami najrong ban ai jingmut ya u. Tang namar ke jingkwa brai jong usim ya ke kurim jong u sipai. Hashwa bakini ki eikin jia. Usim David ulayang marwe hajrong jong ke khat ke jong u katba udang perkhat. Ya kata ke juk ke thama. Bat ba udang pej artat. Ya ke nongba Jerusalem. Hanrai kendit ulayu i ya ke wei ke kentai ke babha briusat. Kat ba ke dang sum hakmat jong kata ke jakasa. Bad ka doknut jong usim kala kendek. Bad ba ula penti kena ya ke ta ke kentai. La ke day ke ai. Bad ka ta ke kentai ke de ke bet shiba ke ba longru ke tengah jong u Yuria. U badai u wei ni ke shipai jong usim David. U David u tip bha shapang jong u Yuria. Namar u day u shipai u ba hakmat. Bat udairu usipai ubala syakri bha ya ka hima ka jong u la bon snam snubok ka jingdon burom jong u usipai kampat biang satia hau hanrai ukwa saban persang ban penkut no sisendon wat ya ka jingim jong u usipai kat hadu ba ka ne kala kelalong ka wei ni ki jingthu khana ka ba sngo sun ai sat ban perkhat bat ka ta ka dei ka jingthu khana ha ka Bible shaphang jong ka Betsheba bat usim David ubala le ya ka pop ka bukrau usim David ula syak pensyoi ha ka jing bhabriu jong ka Betsheba ka ba deiru ka kurim jong u Yuria uba deiru wei ni ki sipai uba khmadu persya ya ki nongshun ha ka hima ka jong u ha ka ba ula shim benta ha ka jiada ya ka buram ka jong ublai u Yuria udai usipai ubom semladon kanu ke kerdan udai tang usipai jong usim David ubalaya lamru ya ke wei ke kenhun sipai ke badonam bat ka balayo buram bha na usim David bat ubalaya daru ya ke buram bari ke khat ke jong usim David bat wat hagi por ki bau David umpat long kum usimru udai u Yuria ubalayang hasenda jong u David haba u Pedri na usim Sol Haga taga sngi haga jing ai hukum jong u jawab ya u Yuria. Ula jubaba ka taga de ka hukum ka balami nusim. Khindiat utibba ka kurim ka jong u ka Betshebaru. Kala jubaba ka taga de ka hukum ka balami na ka khat ka badon buram ka jong usim. Hanrei upat udon ya ka rukum perkhat ka bapar. Ka Betsheba ka layok pedang ya ka jingkerpat na usim David bagan wan haga khat ka jong u. Haga jing perkhat ka jong ka kala nang perkhat ba kata kala bandon kanu ke kubor sapang jong ukurim ujongka hanrei on da kala poi kala snuthu ba omdon ai na benta ukurim ujongka namar u David umsem la khat yaka shaka kamra ka busong haga khat kumusim hanrei la khat shaka kamra shimat ka jong u kabaya janbha bat kata ka jaka bat karu kala rung shaka ka kamra ban penhun ya ka jingdawa bat ya ka jingkwa brai jong usim ka Betsheba kala kokngu ka wei ka pla ka longba kane ka jingle jong u David kala pen klumar jingmut bat pen pisam mensim yaka haba kala yang marwe hakmat jong u David hatu kala perkhat ba kan kentaj ya ka jingkwa jong u David kumno ka not ban kentaj kat yusim haba kala poi haga ka apot haga kti ka jong u ka Betsheba kam dei ka lanot hanrei hangni kala syak haga jing persoi bat kala sim kabu kum ka kabu habaro si jing im banyo ya ka spa bat banyo ru ya ka bor ka jing tho ka I sibun ki benta klam kren bat kam jubab ai ka ne ka jing ya jan bha haga jakasa ka jong u bat ka Betsheba usim ula thung ya usumbai ubadum haga kpo jong ka Betsheba uni usumbai ula nangsan bat ba ka Betsheba kala ong hau David ba kala armat na u kalong ka basuk ban pan pau ya ka jingmut hagaba ula yok snow ya ka ne ka khubor na ka Betsheba u klong snam jong u David ula tit stat da ka jing shapting bad da ka jing ban kya ha ka jingmut ka jing perkhat ka jong u bakat usim ula hap ha ka popklim bad ka kurim jong u sipai u bala wanra ka buram yu uta usim de shu bandang yo ya ka buram kum usim u badon buram kata ka jing bom buram shu ya ka sensar ka khadar bat ka buram jong usim David u don kam banle suki bat ba ula thau ya ka plan balada u Yuria un wan pai sala ka jong ka lok bat un penlut ya ka por ka jong u bat ka Betsheba ha ka por bakan kha yu khun u Yuria bat ki wei un perkhat ba u ne u khun badang kha un dei u khun jong u Yuria
pa ya u Uriah bun wan sanga ong u David ya u Joab u rangba sipai haba u Uriah ula poi hu David ula ai khublei thok ya u bagata gatma kalong ba job bat ula kli ya u shapang u Joab bat ki sipai u David kwa ya u Uriah bun lei seying bat ka kurim ga jong u ga bet sheba namar bagala armet ula ai burom ya u Uriah bat ong ba phela yele ya ka thma da ka jingslor khlam sange khi lei seying ban sa ya ki gjat bat panja tha yelade bat phanhap ban nang trei sitom shu shu nang ne sakmat dagma u David ula pha byang yu Uriah ha ka thma sajisin ringkat ki sipai ki jung u ban bot yu lingba ta ka kenhun kaba u ju wanra buram yu u Uriah ula kentaj hanrei u David ula ongba ka senduk ka jutang jong ki Israel bat ki juda kalong ka berhamba bat ba urang ba sipai u Joab bat u kenrat jonga ki donkam ban syardara sya ka ri ka bla pli ringhang kumno ngan lek na ka ying ka bang donkam ban bam bandi bat ban penlut ya ka por ka jonga bala ka jong ka kurim ngati kena kat ba imapi ngan omle ya ka ne ka ei ka eru u Uriah da ka ba buram yu sim ula thya hakata ka baranda ka jong usim baro simit har ringkat bagi syakri ki jong usim u David ula pek ye u daga khmat ka basngusi ban sakhi bagata ka plan ka jong u kala ban pulom sasisin u David syam na sange ban pha byang sasisin ya u Uriah syakatma u David ula khat yu Uriah ban bam ya di ringkat bat ka thong jong u David kalong ban pendi ya u Uriah daga wain hadu ba unda buat haswa ba un lech yin lagataru u Uriah ula hab ban penkongu bat ula thya lang byang sasisin berki syakri ki jong usim hagata ga jaka da ka jing sanot kapop jong u David kelas dang ban pau hari Israel bat suki kani kasdang ban jurba u David mentau sedang ban kendu jing hagba ula hab ban jit naga benta ka hima jong u haki por ki ban sawan kum usim lani yakani ka jingim kabal lui jong uneu sipai u David ula hab ban shim ya ka rai da ka ula hab ban shon ya ka muhar ban pha ya ka khubor se u Joab u rangba sipai jong u ba u Uriah un lek byang sasisin syagata ga thma bat un long u sipai u khmadu naki wei baro bat bawla penpoi ya ka taka hukum sya u Joab ban ya ka un penyap hi ya u dalaki jong gikti u Joab ula yo ya ka ta ka hukum ban lek byang sasisin syagata ga thma bat ula bu ya u Uriah syakmadu jong ga ta thma kaba bha banyale bat gila wan phai byang shu namar ka jingdon jo ki sipai ki bla sakut bat ki bla yapno agada ga thma u Joab utip bakane kamdei ka basuk banyale persa ya ka ga thma u Uriah omdei tang ba udei u sipai u batbit u deiru u sipai u basatar kumta u Joab ula bu u Uriah ha ga ka kunhun ka batbit katkum ka jingla ka jongu bat kata ka thma saudong jong ka kenro jong ka nongba raba ki amanai ke ya dabha yelade u Joab ula kerpat ya u Uriah baun sim ya ga ka lat ka ba khadu du bantur ha ga ka thma banya khun bat ka ne ka kenhun u Uriah ula tur sya ka kenro jong ka nongba u Joab ula aya ka dakumno banya re persa da kibut ya ga ki sipai bat u Joab ru ula ai da ka hukum ya baro ki sipai bagi deban tur sya ka thma bat u Uriah ula yang tang marwei hangta lapli ya kata ke kherdap jong kata ke nongba bat ki nongshun ki amanai ki la tur sya kata ke kherdap har ringkat bat ke kenhun sipai ke jongki har ringkat ke jingplay jong ke snam hamadan u Uriah ula yang bat kut jingmut triang dai hangne usngau thu ba kita ki para sipai ki bedon lang bat u kila i marwei u bat ka por kila dir palat batang u marwei bat u wei u parlok sipai u jong u yang hajan hangta daga white lam daga jingslur u Uriah ulayale ikitiki sipai aminai daga jinga khun ka kraw ula tur saprang kram sange bat bun kita ki nongshun ke kelanyap bat ha ka kum kata ke khlmat ka khadu u Uriah ule khun teng daga jingslur ula pendon kamru ya kata ka white lam daga bun ki buj start ki jongu daga jinga khun ka teng kum u wei ne ki sipai be slur jong u David kum usim u kraw jong Israel hanre kita ki jinga khun ki satar ki jong u kadai ke jingsa syukor ka baula dab ban manglupa ya ka jinglong don burom jong u Uriah ubala tingkai ya ka khat ka jong usim David klam tingkai shu wat yala ka jong ka jing imru hanre halendat jong ka ne ka madan thma ka don ka dau ka beri ka bomla ban pedang setia bat jin la da utip
Bakadon ke bakum kan le se unjin de le lech shagri gatma. Haba kilawan pai se Jerusalem. U David ulayo ya ke kubor lingba u jawab u bala pentip se u David. Bagladon ke jing syakram hai ke gatma. Badba ula kedauru yaki katu kene ki lanot ki bala ngat ha kene ke por. Badba ula du no ya u Uria ba ula kelon yap no hapo jong kani kemaran thma. U David ula jubab yu jawab. Da ka jing pen slur ba wat sngo namar ka jing bom don bor jong ka wailam ka basnu bok ka longba ka don ka khubor bala penja buram da u David but u David ula le men le kendit kum u sngo si hakmat jong ka bet sheba ka bet sheba ka pen pau ka jing sngo si ka jur ha halor jong ka jing yap no jong u tanga u jong ka la pen pau ka ta house im David Usim David la sha shu ya kani udon kam ban pendap ya ka ai ka jing tmu ka beri ka jong u ha ka step ka babot Usim David ula wan ra no ya ka bet sheba sha ka khats im ka jong u bat ula shong khano ya ka bet sheba hadin katu ka de por ka bet sheba ka khai u khun sinrang bat kala dap da ka jingkman bat u David urang perkhat ba lingba jong ka de ka jing kha yu u khun sinrang u jongki kine ki jing e baro kin sakut no shanshan hanrai pat ba ka ne ka de pen ban ka jing sedang jong ka jing jinjar ka jong u mensem ma khoj u jong u blai lo wan hau nong e thu lupa u Nathan ban wan se ka khat ka jong Usim David Bad ba ulaya kendu ru yu David haga kamra ga jong u klam dalam perang ai hanrei u Nathan namar ka jing bom la sha shu ka jong u ula kran da ka parsi jong ka jing thu khana sapang u priu u beruspa u badan sibon ka kenhun langbrat hai ka jaka bon pendon kam yala ki jong ke langbrat hanrei ula simban ban ya u wei u khun langbrat jong u wei u priu u baduk u badan tang u ta u wei hi u khun langbrat u David ula sha skori ki jingkran ki badon jingmot jong u nong thu lupa bat kane kala kta ye ka jingsngau jong u David namar ka hok kam sha ye u ba u briu bala yada ye u ula yap ula penpau ye ka jingsngau si ke bejur kini ki ktin jong u Nathan ya u David ba ka jingpai ke bajar jar ka jong u kala penlong ye u ban perkhat ba u dei ma u ta u briu u ba u Nathan ulang ka jingkha jo ki kentin ki jong u kala pen kenting ya ka jingmot jing berkhat jong u David kumba sha kenting hakal air ba ula jam palat yupot ka khmat ka jong u David kala phai shu Nathan kam shem na rung ka ei ka ba u David ula lepop prasha ya ka tanga jong u Uria kat haru ba u Uria ula yap na hanrei u David la ban phat ya ka jingdum ka ba ule kendu ha ga jingle ka jong u Nathan ula kuran saphang jo ka jingbisar ka jong ublai da ka bolo ongba ka white lam jong ublai kan om pelak satya ya ka ying ka sam jong u David bat ya u khon jong u David u bala khan na ka bet sheba sayap u David ula shong marwai ha ka kamra namar ka jingkha jo ki kentin jong u Nathan kila dungak ya u David hadin kata u khon jong ka bet sheba ula pang kane kala kata yu David bat ula pai khmat showblay ban wat ya ka jingmap bat ka jingsngau sun ai na ublay ula dam kho siu krup ha ka khats im ka jong u da ga ba ula ong ba ngala le pop persha yu ublay ula phla da ka jingjam jo ka sur ka jong u da ka jingpat ka donut ka jong u ka jingpang not bar ka jingri tengen ka jong u ha ka sirngiu jong ka pop bat menta ula yang joj namar ka jing thaba jo ki khlur hagi khmat ki jong u David ula phlaru angta ban ongba kane ka dei tang ka jing sedang jong ki ai bat ula sedang ban sha jing it na ka banta ban wat ya ga khmat ki jong blai bat ban phai no ru na ka ta ka pop ka ba u ula le ula dam krup haga khandau man la ka mit wat la ka jing dai tha jong ka khandau ru namar ka jingdum ka wan ha ka jing thya ka jong Usim David ki jingdwai ki jong u ki long ki bala kloi ban pendap ya ka jing sngob ha namar ka jingmap ba ka jing isn ai na ka bata yelade bat ya ukhun jong u na ka bet sheba ya ka ba kalakha ka jing em ka ba luilui kala pan hap ha ka pop ya ukpa bat ba ka jing sngo si ka long ba uta ukhun ning kong ubala khan ka bet sheba ula yap no bat ba u David ula sngo thu ya ka ei ka ba Nathan ula depan kuran lupa haga por ba wan bani kendu bat u David ula kela ke bamut bat paina na ka pop da ka jing sngosi ke bejur u David da ka jing pat do not ke bejur ha wat la pediang ya kini ba ka dei ke shisha ba ka no sip ke jong u ula labba ya ka jing penjam ya ka mensem bat ka ba pensuk ya ka kurim ke jong u ka bet shiba bat suki ula pai biang sha ka jing dwai ban pen pai pat ya ka buram ke jong u bat ya ka hima Israel hi barok away
haba ka ni ka jingmat jing kala khang no ye ka wipat ka lenong jong ka jing sengusi na ka benta jong ka bet sheba kala long kum ka jing sedang jong ka jingdom ka bala kata yu khun jong u David kalintia jong ka bet sheba kam sham lekut setia bagani ka jingpang mensim kala kiu suki jai baga buram jong ka kala pensisa ba ka don ha ka khat jong usim bat ha ka bakhadu ka jingkular yu khun jong ka u Solomon ula haban kiu ya ka khat ka jong u David bat buru ya ka jingsngan ya ka lawe na ka jaj jong ka kum u khun jong u David ba u khun jong u ula peteng ban siu ya ka dor jo ka jingim jong u Uriah bat hadin ka jingklat no jong u David u dei usim Solomon u khun jong u David bat ka Bathsheba u bala kiu ya ka khat jong u David kublesibun tat hadu ben kendu ha ka wipat ka video